khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum ha ka 3 tarik u Jymmang ka la pynlong ïa ka rally bad jingïalang paidbah ban pynpaw sha ka sorkar halor ki jingeh jong ki paid Khasi Pnar ha ki shnong khappud bad ban pynphai biang ïa ka retransfer ïa ka Block 1 bad 11 na Assam sha Meghalaya, kumba la pruid dak da ka sorkar Assam hi naduh u snem 1957, 1958. Shuwa ka jingïalang la pynlong da ka jingïaid rally ryngkat ka jingrah ïa ki banner kaba sdang na Lad Kiang Nangbah Government College bad ïaid lyngba ïa ka surok Bah Ladthadlaboh ter ter shaduh District Library Mynthong, Jowai, kaba la ïashim bynta da ki spah ngut ki paidbah. Hadien ka rally la pynlong ïa ka jingïalang ha District Library Mynthong, Jowai, ha kaba la shim ruh ïa ki saw tylli ki rai kata ban pynneh pynsah ïa ki Non-Cooperation Movement bad ka sorkar Assam kumjuh ka Karbi Anglong Autonomous Council ban thoh noh sha ka sorkar India ban pynïoh ïa ka hok longbriew manbriew bad ki jaka puta. Ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa na ka bynta kane ka kam da ka lynti kaba jai jai bad ban kyrshan ïa ka sorkar halor ka mat jong ka jingïapynbeit pud. Ka jingmut jingthmu ba kongsan ïa kane ka rally, kane ym toh ka protest rally, kane toh ka peace rally. Kane ym toh ka protest rally, kane toh ka peace rally. Wa ar wan, kane ka rally ym toh ka rally pyrshah sorkar. Hynrei ka rally wow ai ka jingsupport ïa ka sorkar ha ka jingïatoh wa kane ka jingthmu kawa kam rap phi wa i da dep ïa share ha ki lad pathai khubor wa pher wa pher. Ka peace rally ym toh ka protest rally. Ngi ba te kyrpad ïa phi ki lok ki jor waroh ngi wan sha kane ka rally. Wan toh u shna ïa ki wan ki wan ki jingkulmar. Mhoi klam ki ktien sih ki ktien sang, wa beng wa kynnoh ïa kino kino ki bru. Ha ka juh ka por leh, mhoi u shim kabu hi, wa kawang mo sha ki dukan ki dukdoh, lada ki dukan ki bar jylla, lada ki dukan ki Khasi Pnar leh, mhoi pynwit pynthut ïa ka jongsuk ka jongsaiñ. I lai dei burom dei akor. Te katkam lada mention ïa ka law and order, mhoi u noh u turoi ïa ki plastik, ïa ki bilor ong ki ngi sha ki jingsngewthuh. Te u shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta wa pynmeh ïa ka jongsuk ka jongsaiñ, ïa ka khuid ka jngiar, ïa kane ka sor Jowai maya ka ngi. Kumba ngi la ïohi mo, kane ka main ka aims and objective, kane ki mat kiba kongsan jong kane ka rally kaba ngi pynlong mynta, kam mut ïa ngi ba ngi pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei ban ai ka jingïatreilang ban kyrshan ïa ka sorkar halor kine ki artylli ki mat kiba donkam eh jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam kiba shong kiba sah sha ki jaka khappud Meghalaya Assam jong ka Block 1 Block 2 bad ki paradoh parasnam jong ngi kiba hap sha kine ki jaka. Te kaba nyngkong kumba ngi ïoh, kumba ngi la thoh hi ha kata ka poster ne ka banners ka jong ngi, kaba nyngkong ka dei ensure justice and development in border area. Namar kumba long mynta ngi ïohi ba ki briew jong ngi kiba shong kiba sah shatei man ka por ki shah pyndik ha kiwei pat ki kynhun jaitbynriew. Te ka ktah ïa ka rep ïa ka riang jong ki, ka ktah ïa ka kamai kajih ka jong ki, ka ktah ïa ka leit ka wan ka jong ki, bad ki duh noh ïa kata ka hok longbriew manbriew. Te dei na kane ka daw ngi pynlong ïa kane ka rally ban pynsngew sha ka sorkar, nyngkong sorkar Meghalaya, sorkar Assam hi ruh, bad wat sha ka sorkar India ruh, ban pynïoh ïa kata ka hok longbriew manbriew bad ka roi ka par ha kine ki jaka khappud. Bad kaba ar, retransfer Block 1 and Block 2 from Assam to Meghalaya. Ka mut ban retransfer noh ïa ka Assam, ïa ka Block 1 Block 2 na ka jylla Assam sha ka jylla Meghalaya. Namar kumba ngi tip hi, baroh ki historian, baroh ki historian, wat ki historian ba paw ba paw jong ka jylla Assam, ki thoh shai kdar ba ka Block 1 bad Block 2 ka dei shisha ka part and parcel jong Hima Jaintia. Dei haba la shna ïa ki District Council, kumba nga shait kren na ka por sha ka por, ba la la khlad jubor na ka unit, na ka Jowai Civil Subdivision ha kata ka por, bad sa pynïasoh noh shapoh United Cachar Mikir Hills ha ka jaka ban pynneh pynsah ban pynskhem ïa ki hapoh United Khasi and Jaintia Hills. Ïa kane la leh khlem ka jingtip, khlem ka jingmynjur jong ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ kiba dei ki Khasi Pnar, kiba dei ki trai ri, ha kajuh ka por ruh ki nongshem ïa kane ka jaka ka puta. Te ka mat kaba kongsan jong kane ka rally ka dei tang kata hi. Ka rai kaba kongsan eh kaba ngi shim ka dei tang saw tylli. Kaba nyngkong ban pynneh ban pynsah ïa kata ka Non Cooperation Movement bad ka sorkar Assam bad ka Karbi Anglong Autonomous Council. Kaba ar ban thoh noh sha ka sorkar India, sha ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok longbriew manbriew jong ngi bad ïa ki jaka ki puta jong ngi. Kaba lai ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa, ïa ka jingïakhih na ka bynta kane ka kam da ka lynti kaba jai jai. Bad kaba saw ban kyrshan ïa ka sorkar halor kane ka mat jong ka jingpynbeit pud ba kane ka jaka puta jong ngi kan wan shapoh ka jylla Meghalaya. Heipor em kam ki phi wan khrok vote ki phi. Ong ki ale thap vote ki phi. Heipor na em kam ki phi man em ki jingeh ïa ong ki. Tang nangta na de. Kitu ki nongïalam ki ong phi ki em i. Kata de em ki sa politics. Te kut ka luti phi hei te. De bha mana ba mi ka blu ïa ki blai san snem. Te kthang na thiang ka leh te tang ka da hap bam blu. Kane bha ite to mynta ka sngi ïa klam ïa ka jaitbru. U klam ïa kam chi doh chi sna. U klam ïa kam ki bru ki chah pynduh hok. Ki chah leh beiñ. U klam ïa kam ki bru ki chah leh bor. Ki kynthai khynnah ki ong phi ki chah sai. U chah leh bor, u chah pynïap. Ki waheh chnong ki ong phi ki wiar. Ka luti ki ong phi ki chah khang. Ka jingim ki ong phi ki im phi. Hei te ki tin. Me bha ite, u ong ïa phi mynta ka sngi to. Mieu, mieu em lang u phi ïa tai. Tang wat la em ka yi ki mo jia ka jingkitkhlieh to ïa. Ham pyrkhat u kitkhlieh. U kitkhlieh. Kaba ong ne man da dep meeting u phone u. Yun sing ti kata u ong u peit. Ki bru ki ong na da wan ki seni. U ïa klam. Ju ïa pynpeit kane ka kam. Me peit ki bru ki ong me chai tai. Mho be ki bru. Lada ai tai da kaba ong ne ka politics. Ïa ba ka BJP hi, ym kwah ko pynsuk ïa. Ym kwah ko pynsuk ïa ba, shisien pynsuk da kata lang da ter, ter, ter ïa ba, da hap kata sa ka bira ka, da hap kata sa ka ïa ba. Ïa ba da phet kine ni sha ta kine. Hynrei, hei ni da em ka sah. Te bha wa ki waheh ki, wa ki Karbi da ju em ki 1882. U Dolloi ïa ki da em hi tang wa thung da u Dolloi Nartiang. Siabe, u Dolloi ïa ki Karbi, to u Dolloi Nartiang ïa ki. Hei ti por pu em sorkar India, pu em District Council. Dang duh ki ma. Hei ti. To u Dolloi Treikam u kren. To u i ka sanad ïong u Dolloi Karbi. To man kam te ki trei thaw. Ki Pnar ki Karbi. Ki Pnar. Ki Jaintia. Am ong ma nem boi Pnar kam ki Pnar ki boi. Sñiaw sih kita sih boi sih. Jaintia. I do. Te bha ite kam pa mi ko samayang le kam ki trei. Le kam ki trei ne bha phi to ki Syiem Sutnga. Ki kur Syiem Sutnga phi to ki da man da noi ka. Le kam to. Nga em mang o phi. Dei tu sngi Roman District Committee tu warai. Ko lai chi pilat pha ki chi me em dei. Da rai ka kur. Ton ton. Ong ong dei we. Da rai ka kur ka mem. Da rai. Rai ka mem na put ïa me ka sem sip. Ko ong ki jong ïa ka ni ka meeting ko wa. Rai ka mem da. Te uski. To ka mem. Kane bha ite. Te ïa ka rai ko wan ri ham sia. Ma san ne. Ïa pa hi de wa. Ti kena ma ri te. Em kam to bisi ti da. u hap ïa hi lada em ka wan ka wan.